Snobhaban like but lada pidang thamai kini ka channel Snobhaban subscribe but ban press ya bell icon da ka click all kenang ba video iki video ki ba thamai kini ka channel kani ka dei ka banta ka ba khat lai chong ka story ukun themen sim ka kami tip ka ai ka kerteng chong uta ubos uta wi chen usuang ba udei ubadang khna bat ubastad bha ka switi kala perkhan ubola hatu ka kerteng chong u kadai bola ujak ulalengo namar bakala ban mudur badai ma u bola haoj udei bola lada dei kumnu nyo ban thiet ya ka yeng chong phi badru dak basiu shi san siu la ong uta wi chen dak ching phu samrki ka switi kam nang ong shu kumnu ru kong ali buat yanga la ong wi chen kaswiti kalayan bat haba ko yi ujak ba u khlam khi ai kala lengo jak hatu mem kwa ban tip ya kom transfer balai membuat lang lada mem smart kumno man la ban trei bha ya ka kam chong me phi pet ya ka ai ban kloi utaw I chen ru bashalak urakti ban khot ya ujak ula buat lang bat usngeu le rang lada mi kwa ban le tu da le chanai la ong ka switi oj ujak u kongu kita laingut kilaya rung ha office chong ki agency ha ba u agent udang pen bej iki kot ching don kam ka phone ujak kala vibrate u shem bat u pen ka dei ka WeChat message na ka switi ha ba u pen ya kata ka message ka ba tho bola pidon chai ha ba u yo I ya kata ka message ula kande upet ya ka switi pat usyam baka syong bat ka phai artat chani chatai tang ba ka klempet ai shabadon ma u ujak usngosuk ka mensim baka switi kamtep badai ma u ubola ujak usyap tieng yo baka switi kan lap badai ma u kumta ulabu silent mode no ya ka phone chong u pat utap no hapla namar ba yo sngo baka phone chong u ka vibrate klem sange kamot baka switi kalapha bun tali ki message kawai hadian kawai pan ujak ku klampet ni reply ai ya ka message chongka hadian ka tu ka ni minute ka ching vibrate kala sange ujak haba upet ya ka dor chongka switi kam don chi phu samarkhi ai usngo tho ba ubola umpet ni reply ya ka message chongka kumbala mudur lupa hakapor transfer kadur khmat chongka kam idon chingkman tangba kaching transfer kam bam por shibun hadin arkanta kaching transfer baro ladap kam bat kila lech shabang hadin baladap kam kila yami na bang kaswiti kapet ya ujak ba kam sngo yahab ka ong mem yahab bantrei ya kani ka kam hadin kata kaswiti kala lech no ujak uladap da kaching sngo lango ka ai kaching bakla hatu ka switi ka prakhat ba umla banle e kata ka kam ula lej lang bat uta u agent ban transfer ya kaching long try shika kerteng chong u bat udap kam hatu banda sep ka singi ujak usngo komen bat sngo suk komen sim hakapor ba ujak umut chong tha chipang kitiar furniture bu order kilapoi haching khang ying chong u ujak ulapan kloi ban lej chaying namar baki briu ki baban poi kata katiar kila kol ya u kumba prabachi ai hakapor charmin baki tiar furniture lapan ben katkum kaching patha chong u haba usyong haka sofa usngau bahaki kindiat sngi baladab kilong tang kaching pho sniu tang haki kindiat sngi ulayo art likiying bat kawai ka kali BMW hadian ba ulasyong cha tha chipang ulayo por ban pech phone haba upli ka WeChat ula kendet namar ka switi kalapha nyau lani pratali ki message shau bola balai phim reply ai hatu phidan ha agency hatu phitieng yo bangan ithu ya phi na bola phila pelat yanga naga chingma pat phila transfer pisa arspa $1000 shanga phila yarap yanga namar banga ithu batip ya phi nakata kadaw nga modur badai ma phi ubathit ya ka yeng chonga hatu phibon kam
sngau pha ma banga penwit ye phi to pendap shwa ikam chong phi bola kaching transfer ladap kam lun an treat ye phi bangin yelek bam wat kan taj ya kan kaching terwa kajonga ngan up ha modern world restaurant menta kasngi ngalapoi ha modern world restaurant kiladon ha ei ladap phi sngau lengo ngapan map na phi tangba ngaladon ha modern world restaurant hatu philat por ni em ban wan yakandu yanga ngakwa ban khuble ye phi ngan up ye phi menta kasngi ladap phi wan ne phim wan ngan up be ye phi ujak ulapuli ya kita ki message kabakadu kadai kabadang shudap san tang haki khndiat minute hi haba upuli ka message kabakadu udap da kajing sngo diaw kamut ba ka sweetie kala ap ya u ha modern world restaurant la palat chicken ta ujak la sngo lengo namar ka por kala poi prabachi ai hatu ka sweetie kadang apsa ya u ula perkhat chipang nang ta ulami de ka kali chong u ban lej sha modern world restaurant haba udang poi hashtag lenti kalili kala kol ya u bat kala yathu ba utrai kali uklam pat phone ai yaka ujak ushu chubam ba utrai kali perwai ai badru bakam dei ban bun chingmut ya kata ka baladar tangba ngalale bakla ngadei ban kit khli kala ong namar ba philong ibabha kitip pat ki pelat ya phi to nai khuslai ujak pentengan yaka kalili ka ong ya u bakan up ben yaka call kaya thu bakala yo kam pat time kadai ha western restaurant bat ka bainong chongka kadai khat san dollar shikanta ngahab ban trei ban yo pisa nrei lada ngamle komta nganom don pisa ban siu lada utrai kali ufun yanga hoot kadai hadin balakut kecing yakran ujak la perkhat bakalili kadai kabriu kubabha shisha bat ka batrei stom tip yaka restoran bakalili katrei pattain bat ha kata kapor hi ulapoi ha modern world restaurant bat poi perkhat shu shapang kalili ulanya yaka kali syaka ceka parking haba security card yo I kata kali baram door balarung shapo kacaka parking open kloy ban kedau lenti bat yarap ya ujak ban pej ya kacaka parking kabakelut kidon shibun ki kali ki baram door ki ba penyeng hangta kumta ujak uhaban husiar haba open yang yo dei ne tengku ya kali jangkiwei haba uladap ban penyeng ya kali jongu ulami nakata kali bat uyo I baka kali jangka sweetie kadang don hangta namar bakadang up ya ubola kadba ujak udang yang hangta shipang kafun jongu kalariu namar baka poi ka WeChat message haba upeng kadai ka message naka sweetie tang shpuli ula sngothu ba ka sngosi bola philawan ne em ujak uklam juba ai hadien ba ulda puli ya ka message jangka sweetie haka WeChat mau tip ba wan le ayu shata bat unumla ban yakendu ya ka sweetie lada ka yo I ne tip ba ubola udai ujak ubaya salang bat ka haki por balalej kan sadom bat sabitar ya u hadien ba usngap shipang ujak ularai banom reply ka message jangka lani unam rung shapo restaurant hanrei ka WeChat message naka sweetie ka poi biang lada phiwan ne phimwan ngan up ye phi menta ka sngi ngakwa ban yo I ye phi ujak reply ulabun chingmun ularai ban rung la karung bat ban lej pej shapo utip balada ka yo I u kala ichlap lepa ula perkhat tangba namar bolodon hangta ula lej la kalej tharai ka sweetie kanam shong hajan chingkhang ula mudur henrei hakapor bujak ula mod banrung uyo I ya ka kanthei ka babah briu ka banya da ka kali ramdor ka bayat na chan chang u uyo I bakamut ban penyeng ya ka kali chongka badon setang ka wehi ka ceka penyeng kali pat ka deiru hasanda bayeng ka kali chong u henrei ka rukom penyeng kali chong ujak kambaj setia
kat kacing he jong kakali kacikayeng kelong kebakim bat kakali jong kata kekenthei babhabriu kam long satya banrung ladaki ya tengku ujak un sabun jingmut jing perkhat ujak ulapen kloy ban mare bran syata bat haba umut ban ong ya kata kekenthei babhabriu ban sange khnang bon yo ban penyeng bha ya kakali ki jong u haba ulapoi hacan ula lengo bat sngo kendet kata kekenthei kala phet na kacaka parking ujak ula lengo kumnu kala kloy phet haswa bakan penyeng ya kakali jongka kan ba ujak udang perkhat hangta uyo i ya kata kekenthei ba kawan bat security card kakedau syakakali jong ujak balai ja ayu ngalaju ong bun sien ba kipabun hi kibriu lapan he pensan hi hakurukom baper haman bakiwan kidei ban penyeng bha ya kakali jongki kacaka penyeng kadei kebalarit lepa henrei uni upenyeng bahe ha kacaka banlong penyeng arteli ki kali kakali jongnu kani tang ufu number ru uklembu neta ai hakayet hatu uni ubriu dei ubojule bahe iman ki len bat khot ya uni ubriu panwan mi shani hooj to hadien bala syamai u security card u komu bat upen kloy ban lej wat ya ujak ulalengo bat umpoi perkhat bakata kekenthei kadon ya kachinglong baslur bat kawa idap kenthei shisha hatu kadai katrai jongkani ka restoran ya kani ka story in beteng biang ha kani ka skineng kong jongkani ka tayo banwan Sngobhau nam klet ban like, share, ban subscribe ya kani ka channel. Kublai shibun ya phi baro.